Kai United Church Assembly kadai kawen ke Balang Fellowship Charismatic na Garo Hills, Meghalaya. Hakaleng keri Garo Assam ba Tripura ke banget kani ka Balang kilakot Shakipau Hajar. Kadan ro bun ki pastor ki missionary bat ki wede ki nong tre ki ba ai jing sekri ya ka ktin ublai. Kawen na ki jing sekri jongki kalong ban hikai ki banget ban puletista ya ka Bible pelot ya ka por ha ki jing dewai sha jing in. Duai ya ki bapang basitam ban yo ci pen khia yo ka jing palat ne ki jing mlen ki basnyo ba yo pedyang ya ka cik pusla umisem bakhut kalong ro ka Balang ka ba ki banget ha ka ni ka kunhun ki aya ka por bukulot ban yero ban mane yu Jesus Christ ha ki jigroi shaman sim ha ka nong ba Shillong kidan ka jaka long jingeseng jongki ha ka we ne ki dong hamal ki ha ka ni ka yong jaka shuti Christmas kito ki batre bat pulih ha ka ni ka nong ba kinsalet pha shipor shala kijong kishnong ki thao hachua bakin let shuti shala kiyeng kisem kilapelong menha kane kasngi ublai lightreng mata ubanai nopra ya kane ka pre Christmas service Kusiana getel reba raja korem sojo katong anti drendam Cina blak perang arengco blak perang arengco blak perang arengco jokat kebah sasuka Cina mandera mentai jongji Rirang renga rasung raja getanga sakto chomchong dao ison menang remao hai jatrang kaca topu sang rirang mengreng pabu Kristo aci jok talo Bethlehem song mao nabo sagre rang renga rasong ra jagetana Treng trot ni gedel Kristo dia mengasal